Kubor nakaslem jong unongsan hima. Unongwan RTI bapau ke jela uba disparsing rani habaya keren mat kilat pathai khubor menta kasngi khat saw tarik unai leber arajara arphulai halor ke jinglat kam hapo school ba nehu bad halor ke jingyo tulop ki nong trai casual but contractual hapo ke school ba ulaong ba ke nehu ke school ba ke penya di sarkar kemi bad hapo ke school ba ki don bonjat ki kam ki bikin thop nadu ki bateri casual badru ki bateri contractual ki badan hadu laijat ki kam kontrak ha ka ba lada phai ka jing seo ka ba ki yo ki kin thop nadu ki ba yo ya ka basic pay harin kat bat ka DA nang ta ki contractual ki batang kat ka tulop ki wai pat ki jing bentoy pat ka balai pat ka de ka jing seo ka ba kat kum ka Central Minimum Wage Act hagani kasni ne kalyang jong ba rani ula airu ya ka jing khen kelum ha ka ba yede bat ka tulop ba shibnai ka ba ki nong trei ki ba kin thop ya ki nong apahara ne ki security ki EPF ESI mat kumta ter ki yo kat kumbala penmi de sarkar India baro kala poisha ka shiklor sapu weilak arpo nyo hajar khandai spa nyo tingka ula pentip ru ha ka bayadei bat ki kam ki balai thli hapo gani ka school ba ki long hado shispa lai pusau thli ki bakin thop ka group B bat ka group C uba rani ula ong bakat kum ga jing ujor ka ba ula yo apdiang ru halor ka jing pule mass media ka ba ong ba ki tiar ki tar ki badan kam ne ka benta ka jing puli ki khna kalong ka bambiang hapo ka ni ka school ba shisho la benrap ru da ka ba ong ba hapo ka tana tourism ru ki dan hado shi phaudli ki kam ki balan bat ka ba kham sko phla shisho kalong ba hapo ka ni ka tana puli watang ka kam principal office superintendent bat ki wei ki kam ru kam don bat hado menta hapo ka tana puli IHM ka principal badai pet ka dai ka Dr. B Kharshi ma kani hung tai kade ka Central University te kumus penting bagi hang tai gidon ki casual worker gidon ki security gidon punjai kinong train tai harki wat ki contractual on tai don hadu laijat kemanang kong de ka contractual ki bayo ya ka pay kum ka basic pay rengkat ba DA ka balai gede ki contractual ki basu alam son ya ka bai ya ka tolong mat kepala pe dei kidi kontraktual ke babias as Central Minimum Wage Act tegane na sepentip ya pi bahangne ka don tang kalem som ka bala ai tulop na po ka Government of India bahangne ka tulop cibenai nam tai dong train tai kan thuplang security ki EPF ki ESI te ka poi ka masiklur sa puwelak ar punyo hajar khandai spa sa tangka gane ka dei ka lamsom kaba yo na po ministry na po ka Government of India habede ba kane kijing siu tulop chikene kinong tai ka chual hang tai po nihu habede ba ki vakansi hang tai gidon vakansi hadu chispa lai pro south li ki post ki balag hang tai ki kan thup ya ka group B and group C post ti kita gede bangayo RTI hang tai habede ba kane kijing don ki vakansi hang post hang tai bat ki kam ki ba dei hok banyo hangtai nam ta ban siu tulok te habe dei begini ki agency ki basiu nam ta ke tulok le ya kate ya kane ngan sabut dien kan no pede ki ai tulok sa gitu ki security benongkong ke ar ki contractual ki don hadu lajat ki contractual la se ki mio di e ni kitai te kan sabut dien ni kene next RTI bangsa apply kata habe dei pede ka bat kamas and media department yang tai nama ngayo complain ba ki mas and media department po nehu kimbiang kita tadi nomor penting ka don kam kum gine ki kum phili bede ni ka kam pi don kam ba pinyo kuliah la jom university mde ban yak keling kita teng ki biang ta ne po ne ka juwet ne po sen sani ne la poing tai ok ayo complain ba kimbiang kita te habe de ngala faida ke RTI te hadu menta ngampat yo ai juba tina na po Delhi kila forward dengan information sponihu ne hu hadu menta kimpat information ye habe de ba kenika Mass and Media Department hantai po nehu te kumbuskan ma hotel hantai gede bodon kam ha de kita hotel management ne po gede ba dari ka Ministry of Tourism account yang sponsor by the gede ka Department of Government of India te kumbuskan ma hantai ka don kene ka vakansi hantai ka don secretary ka bomla amadur ba wat ye ka post principal kam don assistant administrative officer om don vakansi office superintendent ro vakansi lecturer ro vakansi assistant lecturer atli ro vakansi teaching
asia tu vakansi LDA 1 tu vakansi foreman 1 tu vakansi teheng te ka pa ba omdon sanction puas nte ki baratre tu menta ka don vakansi sudah nte babat principal nte de Dr. B Khasiye sudah in charge nte po ICSM di tang in charge tu menta dikata ka de ka mading te de nte ba ka de institute don kam ha nam ta terusim namar bang te gila ban ai training ba ka set nam ta ki kat ki bun ba training te la ban le ande daga long ha ni gor kom ba de long kadon ke jing thut po department nama yo complain what ikini ki tulok ba siu chini ki contractual kam biang tai nel a inform yang ada li ong ba ki lab assistant ki yo tulok hadu fik ar kunda haja contractual gini di what house warden yo adu life we hajar fik ini dimensator ki yo adu ar kundu haja ne konsultan ne ba shu terus tung kontak yo adu silak nyu fusau tengka silak chi hajar nyu fusau tengka te kane ke ka post ka ba ai contract te ngayo complain nomor bagi ong kimio ai ka pe kar kom ka jingsio na po Delhi te kane ka ba ngayo ang ne ka record pro khoi ngatrai kitu ki ba yo contractual te kinsa sim yang ni ka RTI ka ba ngadon ne kinsa pet kat no ba de in practical ki yo na po office kita kadi ke bang yo RTI nanti hak bahkan puas kadon sikoteli ka ki bati kontraktual ke bape ni ka list tulok kan adon ni te gila ban kontak inga habede bagani ka jing sio te po ISM te ka bakat du ba ka ba ham don kam